Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki samla jong ka kurs imli saukpo maharam simship kila pendramjur ya usiem bat ka isi jong ka dorbar hima maharam halor ka jing ai jakai ki shipai BSF hapot mula ka bahap apo ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District hak bede begini ki jing ai jaka jong usiem ki shipai ka isi jong ki samla ka kurs imli saukpo maharam simship hak khat sautri unailar ajar pesan kana shong ki jing lang bakirki mau kerbat bat kila pendramjur ya usiem bat ka isi jong ka hima halor ka jingle bom sut nyo jong ki ka an jong ka kashari namar kani ka jaka minta ka dongdan hapding ka jingle mukot duma hapding usiem bat ka kurs imli ki samla kurs imli saukpo lingba usamla stepping stones imli habagran chikala pathai kubor lapun pawi ka jing sungulingo ya kani ka kam ula ongru bakumno ka office ODC jong ka Southwest Khasi Hills District lingba ka Revenue Department kali bom tip AA habawat ya kalan compensation ke bade jong ka border fencing minta kidang pha hapo district court mau kerwan shushu usamla stepping stones imli secretary samla kurs imli saukpo ulapan paw ke jing persha jor halor gni jing ajaka shaki shipai bat ule thuru baka kur ka don ki dulir ban pensisha ke jing long try jongki bat ule thuru baka kashari kalpin bana kum ka dispute land yakni ke jaka ba usim umur ban ai ki shipai nu usnam arajar arpulai ulit ho baga kurs emli saukpo ke dani ke dolar ke banadu usnam shijar plus pa saupo bat kat kum kate ke dolar laong be kate ke jaka la thiet de imei it wan ranis emli na ka phans em ke bakerteng ke munai lang shnong ranigat hak bala thiet nadu ke santri ukal lingkot jung usnam shijar plus pa saupo usamla stepping stones emli ulit huru bakat kum ke court order jung usnam shijar khnai spa lai pupra ke baki menteri berki elector jung ka hima maharam ki lesoi loong bakani ke jaka shimat ni ke private land jongki kurs imli bagi kurs im yong hak baka balat ke dei jongki sim yong bat karani kor ke dei jongki imli bat ule thuru bakat kum ke court order ke balam munjur de ki menteri hima ka ong bakalong ke basang lada keni ekani ke jaka bat ya kani le pensisha balam munjur bat soi kerteng da saupu arngut ki menteri ke hima hakitu ki por kumta na kalang ki samla ke kurs imli saukpo ki pendam jore kini ki jingle don bor jong usiem ringkat ke isi jong ka hima hak ba ki la yurat ya ka hok jong ki kum ka kur ki yeng scam halor ki kat kisla ya ka jinglong try kini ki jaka balada don ki ba persyang bani le persya kinum syong that bani khun ban bat scam ya ka hok long try kini ki jaka la ka long dak du du lenti ong samla stepping stones emle Nekong ni ai kublai pi press media ki ba lapuat por khnang bat ni kisamla jong ka kursi ni sokpo maharam ti hakabaya dei bat kani ka jingwan jongi shakmat hapi long bagi press ke media kalong halor ka jing tip ya ka jing ai jaka jong usim bat ka isi dorbar hima maharam nakabenta kini ki BSF hang te ha formula kaba kani ka jaka kadang don hapdeng ka kis kabadang de ka dispute land po high court kaba detet khat santrik ubnai baar aja apulai di kadai hapdeng ka jingel kis kadai hapdeng ka kursi ni sokpo persya ya usim nyan rosimli ubadai usim yom ubadai usim jongka hima maharam nakalyang jongi ke isi jongki samla jong ka kursi imli sokpo maharam kabang ilesyong perkhat kerki menta ka khasau terlik jong na ekos kapen pau bat ngiwan ra ngipen pau ya kajing penrem ka bajur hakbedei rengkat yunus im bat ka isi jong ka hima halor kajing bom sut nyeu ya ka an jong ka kot bat nakalyang jongi ngis ngeu lengo ya kani ka kam ba kumno ko office DC lengba ka revenue department kale bom tip ya kani ka kam ba habawat ya ka land compensation kabadai jong ka to ka border fencing menta kidang pha hapo ka district court ni mongkorwan tinakalyang jongi kisamla kur ni dapan pau ya ka jing persya ka bajur halor kani ka jing ai jaka bat nakalyang jongi kisam lakur kibadon kajing kiklik
ia ka khendau ka siap jong ka kur ngisngau ban penpau ia kini kijing sisa kiba nakalang jongi ka kur nidon kabanengkong nidon ia ka dulir kaba sildet kaba nadu ka tarik santarik Januari snem khat phas pa saupo kaba lathit da ini mi wan ranis imlit kaba kerteng kata kadulir ka kerteng munai langsnong ranikhat hakabayadei bat kayo pot kro ru usim bat kahima kitip syai bakadei kayo kaba peniat da ka kurs imli henrei nadu kasnem khat khandai spa khandai kundai da ka jingi menjurlang da ka dorbar hima rengkat ka kurs imli sokpo ba bansha ia ka hima ba kan shu peniat bat ba kahima kan siu 100% sya ke kurs imli sokpo henrei hadu menta ya kane ka jing yakut ngimyo ai kum kane ka kut order kaba nadu usnem khat khandai spa lai phupra na kalian kini ki menteri jong kahima bat kini ki elektor jong kahima ki kren syai hangni ba kane ka jaka kade ka private land jong ki kurs imli pat ki kurs imyong ka balat kade ke jong ki kurs imyong bat karanikor kade jong ki kurs imli bat ka ongru hangni ba kane ka kut oda ka ong ba kalong ka basang lada ngi kini ya kane ka jaka bat ya kane la pensisyaru ba la menjur da kini ki saupu armut ki menteri jong kahima ki bala sign hangni penkut ya kane ni penremjur ya kajing le don bor jong usim rengkat bar ke isti jong kahima ba anak kalian jong ki la yurot ya kane ka hok jongi te ni kum ka ki samla jong ka kurs imli ni persyak jur ya kane bat bangitip ba kane kakam menta kadang don hapdeng kajing elek mukon duma hapdeng ka kurs imli sokpo persyak usim nyandro